desas bakata-kate lai tai kun bayong hoi kenyai palawan lampawan kiong te gibril yong hadu kono ni bayong hata oh kata ke jing lajan election community lami ken kini kiseng kemai kiseng tit kiseng rit long thik komolong utit hakapor liur ken dalawan ka liur pinalik syaklau pilayo be utit rengi tingyong em ka VPP kam de utit liur ngila let chu pat ba ngila yathu banang ta pandala one election em jokbun kai ka banwan pai biang sikabor ya ka VPP kilabu jingken lada kani ka party ka job kan job tang sisi lani kanam job tang sisi tu shanu klem pisa banile election Narendra dep election ni job sangut ki emily kendit threat kumnu kumta kani ka party ka job saw anda ngila sedang banyak linti syushu kinong ngil sepeka kanu kilaban syam klem pisa kabam lalong ngila ya ngila tray hadin election ngila lech ki pajba kawan ke assembly ngila tai ki mat ki badon kam juga jat menriu boy ke assembly ni lech surok maniki ega jinge ju pajba ni lech kelengkari ban pensyai ban pensngoto ya ki pajba hai gabdi bat kasenchar ka khadar namar ka jingkwa ka jingi kalong tangkan ni bau pajba un start upai ba un shampang un snowto hak by day ba ka sinchar ka kharar upai ba un slur upai ba un tip yeledi ulong uai namar bangi pet ye ki pat ba ngi isnei namar ngi i bi ki pat ba baro shikata kim tip yeledi kilong ki ai mo ki pat ba ki shuut ki pat ba ki shuknyum ki pat ba ki ngim la thau purthei ngim don bor ngim la le ai Beringi ngi kuat bani tu ya ka jat meriu barong em ken mau ka voice of the people party ka pen ken mau iki pat ba ka pen snow tu iki pat ba bangi em hagari sin shar pat ba kamut ayu habang ong gi em hagari sin shar pat ba dei upat ba ubo sin shar dei upat ba ubo thung rang ba snong dei upat ba ubo thung MDC dei upat ba ubo thung MLA dei upat ba ubo thung MP Mdon mono balaban syukam try ngangam laban wan hang ni po yom sning ban supan bana bako kipat om sning constituency nadu menta ka sngi ngala deu MLA jong phima ngamla balek kumta ngamla ban syong kumta ka pemud deu pat ba u bejin te ka peni bo pat ba u deu kenrat tu eu ni MP u eu ni MLA u eu ni MDC u eu ni rong basnong u dei tang u syakri jong kipat ba kan mau udai tahu syakri jong ki pai ba hari ni ki kindiat banai habang lelek keleng-keleng ki pai ba kila pensgo kyong ai ba ani upra te uklan piwat seni sengiru pina pai mana kumni uklan de pina po na po pon ki bakrsan tang ba kimnut ban mi sabar bagi ting yu MLA balai ni ting yu tau MLA oh gidon gi jagali ti gyong ngi patri kam sarkar li tang man pen pau khmat nomnut no tang si itala sa transfer sagaru hatong gi jit ye kita gi syakri bakin kelalong kinong sensa donbor nengi jit ye ki bakin syakri ngi kat kum galinti nama kata ngi lek ki pat ba ban hikai ngi lek ban hikai ki pat ba kumno bengen rat ya kata ka bamsap ni kren kumno bengen rat ega jingduk nang ta kumno bengen rat ega ta ga jingle silang khamat ni hikai ni sneng ni kentu ye ki pat ba bat nagaleng go jingi ni itu ba ki pat ba kila pai khamat sengi menta o kila shit ram kila shong shit ni sneng wat ye kitu ki ba jumlin ban comments hapo ki social media na tengam jupai comments ngam don por ban puli comments tamala pen snow yang kyong don kampi ba Ardent ban Kren I ya kitu ki ba comments wat apo ki YouTube bakinum comments claim akor ya kataru ngila Kren nyem kwa kum kata telada don ki bale kata kamut kim dei kinong kersan ki jungi lada dei kinong kersan joka voice of the people party kin jindla buram ya ka jikai jungi kinong lam Nomor kini mentaki wei ki parti kimne kumbale mangi kadon ka jinga pher hapren ka VPP bat ki wei pa ki parti ka VPP haba ki patpa ki wan sha ka jingalang jong ka VPP de ki leksi ying oh ki dap da ka jingkremen
kiyo tiasuk ka VP ru ka herjai neng kanda wan ka VPP dalak banrat ya ka bamsap dalak banrat ya ka jingduk ngiyo tiap ha nomor mengiyo ya ka jingkermen dalek jingalang jigiwe pat QBP dam ban nomor bale nomor dalek jingalang jigiwe Supeng betul Ardent, itu Ardent ubah snowhawk, ubah snowil di laku mublay Ardent ubah snow tangmu dah pahin atau Ardent sabar lay kunta, kanam sekali jadi QBP man kentip Ardent belum kumu. Kata kali kecing per, piwan sih kecing lang jingi, pilih kai sih klem syaru solah kedang. Dalet pat bakiwi ki parti yo kodok senyang yo kodok siar kiu ke pipi pat. Balik. Namar labsu aga jingut ci perkat jongpi deki ki besniu ki ban pelong pi ba pindom yu Ardent klem daw.